Menta ka janmit ka apso trik nai rula jarapsan kumba ka pos pawje wei brewa ingkong hadin baka aska ka baunya kali tendra telam ya ka bos hanong po ribhoi la ya thu o mas nai tendra ka ka aska ka bodon yo namba ml not san u lain riu kendai pra ka bawan na kaliang bom dai ni rong sai ya ka bos as not UGC lai a pra Klakem dingkan san bil hadu ba uniu banyak eka asyaka la ingkong lang kat bagi basyong ha bos kia laj im ban mi no shua bakatai ka bos kan kem ding sundon bur ha kane ki jingjia ka bos ru klakem bat ka ingkong na ka jingklang ka ding ka basyir kai la yathu bakatai ka bos kawan na ko hati ban lai setan srisial bat katai ka baj pat kawan ya na kaliang ka bom dai ni rong sai bat kalaj ban tenra nak mat ka bos hadu baga daga klang kading bat bam lut khai ya ka bos bat ya ka baj kumju yo tei unung nya jong ka baj om pala ban tip ka daw ba pelong ka ni jingjia pulu jong ka bos bat ka asika ki pulit pelip ding ga poi ha ka jaka wut ban tem ya ka jing klang kading ki pulit kidang pelong ro ya ka jing tokit hal ka ni jingjia